Kajingja sa thambor ka kong 3 pawa halau kure mo blai thu kerteng kum biggest cermang ubala mat da kawat na kabenta ka khlie ka rendang bat komju ru habro art li ki jong ka te kalong kami watla ya ka daw jong ka jingja 4 la ban tem henry layo jingte bo new brio ujumlien ban sho pat ban rakti yala ka kurim Yamenta ka ni kalong kami kadang don ha kajingsa sumar ha ka wei na ki hospital hanong ba Shillong bala ong ba yamenta ka ni kalong kami kala yo jingkot molomala henry kampat la ban bam dak ba pentep ru bai Khlung jongka ibadon ha Kpoh ru isat i Khlaiñ Hakajing bot dien halor kani ka khubor na Klyang Shillong Mail ula yo banya kran bat ka henman jong ka te ka long kami ka kong len pawa ha ka ba kala pentep bah shwa bakin ra ka shakate ka hospital kila ra shwa ka sa mission hospital jawai henry namar ka jing bombyang jong ka te ka hospital la ra no ya ka shaka jaka sumar ha Shillong Katapor kama saduna ai nai le sing so he ka phon ta para khaddo na snong ta para khaddo jangan ki ong na ne ong ke like abi hapo hostel mission wud nga ong balai ma tai ong na haba la sa dung sa at itu para jangan ong balai dia ong tamo na ai cha dung cha ong tari ong hanam lok nga ong pidan ha ai tari ong don ha returin tanga like wud sa hostel mission Ani ba tang siya ida siya la karnya merok curi namar ba ya sa gading sting ngatang supaya kata karang kle senam dang ayon tu ngasa karnya bat itu ngam nang le ai si dan dala poh mission ki ong aniam chandam la ban sumar man bada than kha kle don doktor gading terso ke duna man saya lam nak sa yalam sa Shillong na pidon lat isa yalam nak sa Shillong bakam biang mites ma gidi tes ayo yung wa marbah khle da chamjing jar ma ha tang kita sumar nak khle menu kan ka jingja ka ja kong arthonnya koriba okay manu ba le kan ka kampan dai lok tang ni kumbaong ba ka jingsa adung ila matay na kinu gi benta jong ka mat usha ayo mudak ai ka ban kam kong ada kawai ketua baik ba kam the dei ba jo ding jibru saklang jadi on na rendang diksi beroar nang tapat ki on na kle tangah ha kle pi tep ko na ka daw yu trai le kom ni ani da ida ki kmaro ngam yo ira tang ba supon hi tai parang sukhat la khat na juwa sa ta sa po hostel juwa hi namba kan silok to no do hi tang bangam poi berkhat tapi hadu kan ne kwa chok ban dia kum gini jing dia sa ha po kan re jong ni ma Shu ka kong len kalai thu bak bikas ujumlien ban jrong kti ka na kapor sa kapor na maru de brio ubamlien ban di kiat kani ka jingja mut barabor ijuliat ni kan kam ka ditang ka batang jam barabor gi chukle ni ka Pijut syo namar ba daya krami kon ro itu balak kam he ki maham bannya tu kon ka ha idang arman ila jan kha la long kandai penai imat tara bisa he tai lok jong ki dan hanar tiang politik itu la sakem chen nem ta ha la kha but today IFIR ai ne ko kong ngam tu ba mano ba ada FIR na yo nang tang ba wan go khubor ha po astal ma ông ba ikur jong uhi balik bo sanan but menta kong ini para jong pi menta long kum no la ham chai kan dia tang balaja ka bam tum padam ba min gra in sa won dari ông la long hi ban aja ban ajing bam mo sa in la ban dam tang arsenal la ni sai na la de kli gitu start pada nang tu ông Khlung long no ông kata Khlung nang biang na kali tu kali sister si doktor ni ang ya mentahi kay Khlung ro ibiang ni ni lok di bati papa ai ne kong kong no ha dai bati papa Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f ha ka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kong san ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya